Ki parti ba pher badan Khuborjylla haka step khat nyau tarik naitung kila penlong ya kajingkan mau burom ya kalengkhu sngiap ka bashispa khandai pho jong Tirot sing Syiem ka himanong khlau rengkat ka Khubor ban kentu ya ka Pateng ban wan bakin yo ya ka Mynsiem riu shlur na utei u riu kraw baka jait ban riu kala se Ki parti bawan wan bu sintiu ha umot dor jong Tirot sing ubadan ha phalau jong ka State Central Library ha kan ka step ikan thup nadu ka seng NPP nang ta ka UDP kumju ka BJP nakalyang ka NPP lawan ban Syiem bentalang nadu working president ba Hamlet Doling ba HM Shang Pliang no ai ktin ka parti ba Wailat Meghalaya president NPYF Congress Karpuri president NPP Women's Wing bat kiwe Nakalyang ka UDP Shillong City ikan thup ya organizing secretary ba Augusta Jerwa, General Secretary ba Tirot Suchiang, Vice President ke Central Body ba Robert Jun Kharjaren bat kiwe. Naka BJP pat kinong yalam gi bawan ban bu sentiu kikan thup ya Vice President ba ke basayo mod kong S Pariat na lor kiwe. Hadian kania nakalyang ka kurs imle ru kalawan ban bu sentiu lang ha umot dorjo utei uriu kraw.